ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kawai ka khana school ya ka balatip kerteng kum ka wanri lang rani kalalaj im da ka sai hadin maki nong shong shnong kibaya lenti kilayo ban pelaj im ya ka laong bagani ka khana kala butuj bat ngam jelang sya kawai kawa ka batuj arsut ha ka shnong laukla maulong ka shnong ka badang ha hapo ka mauplang constituency East Khasi Hills District ha ka video balayo ban ringdur da kipaj ba bat pha syagilat pathai kubor layo i bagani ka khana rengkat bat ka school uniform kala ji rempat hadin balayo sei nawa da ka jingrap jonggi nongshong shnong katkum ka jinge thu jong sordar shnong uba swat sharlin marbanyang laong bagani ka khana kala hab hagani ka wa ha ka khat artarik unailur arjar arpulai kat bagadang persyang ban jam na siliang sa siliang jonggawa ban leiphai na school shalaying kajing bumdon kajing kieng hakane kawa kalabu jingma hadu kata ya kipaj ba kibasa hakasnong laukla maulong barakasnong mausentiu kibajuya lengba kane kawa manla kasngi Benengkong idaban aingu ya ublay bakum kedor barsnong laukla maulong hak jingjia ka pelajar menin kesengi hak bang layo kubor ba iwi kena skul ilhap hak ni ketui hang ne ling ba ka ni tijam ka ban kam satai siliang de ngimla klem da sungu yo blai bala pelaj ye ini kena ibarit bat kumju ya ke jing sungu na kam tagi nong snong ki bala kloi ban erap lem ye ni kena hak bede bat ka ni jingjia ban lai na ka jing mensal de kum gedor barsnong ibu ka jigerpat hak kibor sarkar ki baripek khamtam nakaliang jong mele lembat ki weipat ki department ba kin subha ban ai jirap kham kloi yangi bat punyo ya ka jingkieng bat kam leng ba nakani kawa nabar ki babun kinong yai nanti ki yai nakani kawa khamtam kinong song sunong jubi hang ne ki yai nang ne satai na bata kamrep kamriang juki bat khamtam ki kudan kina school ki ban ti thain sejrong kum lai diker mau sentio ki baju jam nang ne bat ni kwa kum kasnong laukla molong hi berwei ba kani jingjia kanom jia su nang nei sakmat kumbalong kisnam ki bal adep hilap wat bun kilat klenti ban penio i gede jingkieng nrei baro ki bang le persang kilong tang ki jingdu jingkermen nrei ngiken mau por jo badang eskesun wei na ki MLA jong mau tang konstitusi bala leitno ila penio i pular yengi ba in penio i gede jingkieng nrei lingba ka jingleitno su i steng por ani kijing klat do jing isteng por ngidu no yang ni galat banyo yang ni kijing kieng banyai ling ba nang ne satai siliang je kumta kani kalong ka jegerpat na kaliang jong snong syaki bor ki badai khmi ke ban penio knang yang ni kijing rap na ka menta ban penio jing kieng nang ne satai knang ba ka ei basneu kanom jia shua banginio ya kijing kieng kumbak laja kisnem ba dep idon kiri urang baru ibakam leng ba ya kani ka lat nang ne ka bakam nang ba stai siliang iladon ki ba ur ki ba hap hnrei kedu jingjia ka susi kampat dia hnrei kwa namar kata ai ba kani ka jingyo jungi kani skim ban chara jingking nang nei stai siliang kan jia no suwa baki ei basneu kin jia la ni ki ei jingjia ba susi ki bakum ke senang yen mat nang nei sakmat tetang dei ni kitien ki bakendiat na kaliang senang i pha truo so lem bat sabaro ki badi ki bor ki badi khmi nak bentaban nio ini iya kene jingking bak ladap idon gudu galat so bahabnya rap kepang ini kum kesno